Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka jingpyrshah ïa ka Citizenship Amendment Bill 2016 ka la nang jur, katba ki seng bhalang kane ka thaiñ shatei lam mihngi ki la sdang ban lum ïa ki jingïalang ha kylleng ki jaka. Ha nongbah Shillong ha ka janmiet sngi Balang, kata ka 4 tarik u Nohprah 2019, ka seng ki samla pule Khasi Students Union ka la lum ha Malki Point, ha kaba ki nongshong shnong kynthup ïa u Secretary Shnong Malki ki la ïadon lang. U samla Daniel Karim, Coordinator jong ka North East Students Organization, bad u samla Lambok Starwell Marngar, President jong ka seng KSU Central Body, ki la pynshai halor kane ka bill, kaba la pynsheptieng bad pynsyier ïa ki paid riewlum kane ka thaiñ. Ka jaitbynriew ka jong ngi ka long ka jaitbynriew kaba la shah tynjuh la bun bun sien ha man la ki pateng. Ngi lah ban kynmaw 79 ka la don ka jingumsnam. Namar ba la leh trai khlieh da ki mynder, da ki poiwir ïa ngi ki trai ri trai muluk. Ha u 87 la mih uwei u nongïalam na kane ka shnong ka jong phi, u Bah Bamkwai Dwar Blei, u Bah Bul N Lyngdoh, uba la ïeng rangbah ban pyrshah ïa ka jingthombor jong ki poiwir ïa ki trai ri trai muluk ha kane ka ri ka jong ngi. Ha u 92, ha u 97, ha ki 2012 bad haduh ne khyllipmat, ka jaitbynriew ka jong ngi ka dang ïai ïaleh na kawei ka por sha kawei ka por, na kawei ka pateng sha kawei pat. Namar ba ngi kwah ba ka pateng kaban wan kan long ka pateng kaba shongsuk, kaba im pahuh pahai, kaba ïohi ïa ka lawei kaba phyrnai. Na ïa halor kata ka nongrim ba ngi wan ban pynshai paidbah ha kane ka khyllipmat bad ruh ban pan ïa ka jingkyrshan ba radbah jong ki nongshong shnong jong ka Malki bad ki dorbar kiba don hajan jong kane ka jaka, ba phin ai ka jingkyrshan ïa ka seng hi baroh kawei, ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei, bad khamtam eh ïa ka North East hi baroh kawei, ba ngi lah ban pyrshah ïa kane ka jingthmu kaba sniew jong ka Government of India. Ka CAB ka kren shai ba ki Hindu, ki Parsis, ki Buddhist kiba don ha Bangladesh, ha Pakistan bad Afghanistan ki lah ban wan ban buhai shnong, ban long ki trai ri trai muluk ha kane ka jaka, ha ka jylla ka jong ngi, ha ka ri India hi baroh kawei. Ngan shu pynkynmaw ïa phi paidbah, lada pass ïa ka CAB, shi klur kiba don hapoh Bangladesh mynta kiba ap ha ki khappud, shaei kin leit? Kaba jan duh ka jylla ka dei ka ri ka jong ngi bad ka jylla ka jong ngi, kaba ngi don 434 kilometer ka border kiba ngi don bad ka ri Bangladesh. Ngi don tang 13 lak, 14 lak kum ka jaitbynriew. Ngi dei ka jaitbynriew rit paid ha ka ri India. Lada wan tyllep kine ki shi klur, shaei ngin leit phet? Ïano ngin ïakhun? Ïano ngin pan ïa ka jingïarap? Ka jingkylli mynta ka long, ka ri India kam pyrkhat ïa ngi ki rit paid, hynrei ka pyrkhat ïa ka vote bank ka jong ka. Namar ka ïawer tang ïa ki Hindu, ka ïawer tang ïa kiwei kiwei ki rit paid. Hynrei kam pyrkhat pat ïa ngi ka jaitbynriew kaba don tang 13 lak ha kane ka snieh pyrthei. Ngi ma lada ka wan hap kata ka apot ha ka jaitbynriew ka jong ngi, ngi hap ban pyrkhat rangbah bad ba ngi hap ban sei la jong ka snap naduh ki mynbarim, ban sei ki wait, ban sei ki stieh, ban ïeng ban ïaleh, ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ym don shuh da kawei kawei ka lad. Lada don mano mano kiba lah ban ïohsngew ïa kane ka sur pynsawa, Phi la ïohi ïa them motor. Katno ka jingtyrha ka jaitbynriew ka jong ngi. Phi la ïohi hapoh Jalupara, ne ma ki khot mynta ka them Mawbah ïa ka jingtyrha. Phi la ïohi ha kiwei kiwei ki bynta ki khappud jong ka jaitbynriew ka jong ngi, katno ka jingtyrha ki paradoh ki parasnam ka jong ngi. Phi mut kine ki ban wan kiew napoh Bangladesh kiba don haduh shi klur tam kin shu wan bad kin ïa shong suk shong saiñ bad ngi? Kin ym ïa knieh ïa ki jaka ki puta ka jong ngi? Kin ym knieh ïa ka kamai kajih ka jong ngi? Kin ym knieh ïa ka kam ka jam ka jong ngi? Kin ym knieh ïa ka saiñ hima sima ka jong ngi? Kumba long Tripura, u CM jong ka Tripura u dei u Kharbangali. Ki trai ri hapoh Tripura ki long ki nongthoh um, ki nongthoh dieng jongno re jongno. Phi dang kynmaw ko ki para ri, man la ka 8 tarik jong u bnai Rymphang jong mynta u snem, na ka liang jong sorkar India hapoh Lok Sabha ka la pass ïa kata ka CAB. Hynrei long thik kumba shong thait shipor, ka dei tang ka kylla step utu ka por, mynta la wan sa kylla miet. Hadien kata ka CAB kam shym la lah ban pass hapoh Rajya Sabha ha katu ka por, mynta ka sorkar India ka pyrshang biang sa shisien ban wanrah biang ïa kata ka CAB hapoh Rajya Sabha bad Lok Sabha. Ko ki para ri, wat da pdiang ka jingpyrshah, da ka jingthoh kaba shai, ngi la ai sha sorkar India ha jingïakynduh bad u Myntri kam poh ïing sorkar India, hynrei kaba sngewsih ka long ka jingïakynduh. Ngi la ïohi lyngba rukom pyrkhat pyrdaiñ jong ka sorkar India kaba mynta hapoh jingïalam jong ka BJP party. Ngi ïohi shai ba ka jingthmu sorkar India kan ïaid beit shakhmat halor kane ka mat. Ngi dei ban sngewthuh kum ki para ri balei ngi kum ka KSU, kiwei pat ki seng bhalang, ngi ïohi wat ka sorkar jylla ka pyrshah ïa kane ka mat. Ka daw ba ha khmat tam ka long ka CAB ka don ka jingïabynnoh bad kata ka issue influx ne ka issue dairy ba kum ka seng ka la ïeng rangbah mynta da ki phew phew snem. Ka jylla Meghalaya ka la san, ka la sdang ban kynjoh ha ki 47 snem. Hynrei kumba ka long ngim shym la don kino kino ki aiñ ki kanun ki ban ïada ïa kata ka jingwan rung kyrthep jong ki mynder ri hapoh jong ka Bri Hynñiewtrep jong ngi. Ka pynlong ïa ka seng ba ngin ïeng rangbah ka long ban pyrshah. Ngi nang kren na ka por sha ka por ban ïakhun ban beh noh ïa ki mynder ri kiba don ha bynta bapher bapher jong ka Bri Hynñiewtrep. Kaba sngewsih ka long ka sorkar India ka nang khot pynban ban nang pynbun shuh shuh. Kane ka paw shai bad ka long shai thikna ba ka sorkar India ka kheiñ ïa ngi kum ki poiwir bad ka kheiñ trai shnong ïa kita kiwei pat jait niam, khamtam jait niam Hindu nangtei napoh Bangladesh ban wan buhai shnong bynta bapher bapher jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Phi hun phi pdiang la kum kata rukom pyrkhat pyrdaiñ ha kaba ngi nang khmih lynti ba kata ka sorkar India kan ïada. Hynrei kumba ka long mynta ka pyrshang ban thombor bad ban pynjah syndon ïa ki iktiar bad ïa ki riti dustur jong ka jaitbynriew baroh kawei. Hynrei lada ngi kheiñ ïa jingbun briew ngin ym long ei ei ha khmat jong ka ri India, hangtei hapoh ri thor ngi long tang shi symboh u khaw na shi byrni. Hynrei kaba kongsan ka long balei ngi pynlong ïa ka jingïalang, ngi leit na kawei ka jaka sha kawei ka jaka hangne hapoh Shillong ban wer ban kyrsiew ïa iwei pa iwei ki dkhot jong jaitbynriew ba ngin pyrkhat thymmai bad sngewthuh kaei ba ngi dei ban leh nangne shakhmat. Bad ha ka 30 tarik haba ngi ïakynduh ïa u Myntri kam poh ïing sorkar India da kaba shai ngi la kren ba ngin ym lah ban pdiang ïa kane CAB. Hynrei kumba paw lang ba ki lad pathai khubor bad katto ka sngi u kren ba kita ki jaka ki puta kiba hap khyndiat bynriew kata ka CAB kan ym treikam. Hynrei ka jingkylli ka long lada ki wan ha ki non schedule area phin ong ki nong India, lada leit sha kita schedule area phin ong ki nongwei. Ngin ym lah ban khang lada kawei ka jingkhang kan khang, kawei ka jingkhang kan plie. Kumno ngin ong ba ngi la khang lut ïa ka ïing ka sem, ngi la kiar lut ïa ka kper ka phrah. Hynrei kita baroh ki long tang jingpynbieit. Bad ym tang kata, ka sorkar India ka la kren ruh ba kita ki jylla kiba la don ïa ka ILP, kane kajuh ka aiñ kan ym treikam. Hynrei tang kawei nga kwah ban kren shai kane por ka long, kane kam dei kaei kaei ba ka sorkar India ka kwah ban ïada ne ka pyrkhat kyrpang ïa ngi ki jaitbynriew riewlum ha kane shatei thaiñ Lamngi. Hynrei ka dei ka divide and rule policy jong sorkar India. Lada ngi shu sngap iwei pa iwei kum ki nongshong shnong, nga sngew ban ong ka por ka ïa ka sa poi ha kaba tang ban shong ha ïing ha sem kan dei pynban kum ha ka shiteng synñia kum ha rnga jong jingphohsniew. Hynrei ngam kwah ba kumta ka ïa kan wan lap ïa uwei pa uwei nongshong shnong. Hynrei kamram jong ngi iwei pa iwei ïa kaba ngin pynthikna la ka long ha kano ka dur ruh, ngi dei ban ïeng rangbah ban ïada ïa la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ngi sngewthuh, ngin ym hit, ngin ym artatien hi ruh. Wat pdiang ka jingpyrshah ka sorkar kan ïaid shakhmat. Hynrei kaei ka kyrwoh ba nga kwah ban kren ha kane ka khyllipmat ka long ban ïawer lang ïa phi ki para ri ki para doh para snam ka long, lada kum kata ka jia ha ki khyndiat sngi ki ban sa wan, pynthikna ba ka aiñ ka kanun lyngba na ïing na sem, ki dorbar shnong, ki seng samla, khamtam shimet shimet kum dkhot jaitbynriew, ngi dei ban treikam mardor nangne shakhmat. Ai ba ka sorkar India ka nang wanrah ïa kata ka CAB, hynrei nga tharai ba kum ka jaitbynriew ngi ruh ngi hap pyntreikam la ka jong ka CAB ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Nga dang kren mynnin, kam dei ka pap bad kam dei ka sang haba ngi ïeng ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ngeit skhem ba lyngba kane ka jingïalang kaba ngi pyrshang ha i bor barit jong ngi ban pynsngewthuh, ban ïawer ïa phi iwei pa iwei kum ki dkhot jaitbynriew ba ngin mih shakhmat. Ngim tip ka por ba kumno kan sa batai, kaei ki ban sa jia bad kaei ban sa urlong. Hynrei nga ïeh ïa phi iwei pa iwei ka jingkitkhlieh kaba pura ban shim ïa kane kam ba ka dei kam ïap kam im jong ka jaitbynriew ban ong nga donkam ban leh ei ei na bynta kane pateng ba mynta ban ai ka jingshong shngaiñ ïa ka pateng ka ban sa wan. Namar phi sngewthuh bad nga kwah ban ong kane kajuh ka mat kam dei ba ka khluit ban ïatai tang hangne hapoh ka jylla jong ngi. Hynrei phi peit kiwei kiwei jylla ruh ka long ba khluit bha. Ha khyndiat bnai kiba mynshuwa ngi dang sakhi, ki don ruh ki khun samla kiba dei na jaitbynriew Assamese, ha por ba dang khluit bha kane kajuh ka issue, ki la shim pat ïa kawei rukom pyrkhat pyrdaiñ ban ïakhun pyrshah ïa kane kajuh ka mat, ban pyni ka jingpyrshah ïa ka sorkar India da kaba shim ïa ka sienjam ban ïaid da kawei pat ka lynti, kata ban rung sha ki seng kaikhlaw da kaba shim ki, ban shim ïa ka lynti ban kieng atiar. Nga sngew ban ong lada kum kata ka ïa bad nga la ju kren teng, lada ki samla jong ka jaitbynriew jong ngi hapdeng ka jingshah tyrha, hapdeng ka jingkut lad, lada ki jied ïa kum kata ka lynti, ei pat ka ban jia bad la mih kino kino ki kynrum kynram, ki jingïaumsnam, mano ban shim jingkitkhlieh kaba khatduh ngi hap ban kynnoh ka dei ka sorkar India. Haba nga kren ïa kata, naduh ka mynnor nga kwah ban ong ngi ki hap ban ïakren ïa ka history bad jingshisha. La pynkyngnguh jubor ïa ka jaitbynriew ka jong ngi ban ïasnoh bad ka ri India lyngba ki ktang suloi. Hynrei ha kane ka kynti ba mynta la sdang pat ïa ka ban thombor lyngba ta ki aiñ ki kanun. Kane dei kajuh ka rukom pyrkhat pyrdaiñ sorkar India kaba pyrshang na ka por sha ka por ban thombor ïa ngi ki rit paid, la ka dei ïa ngi kum ka jaitbynriew Hynñiewtrep ne kiwei pat ki jaitbynriew riewlum kiba don shane ka shatei jong ka thaiñ lam ïa ngi. Hynrei kata kam dei pat jong ka jingkut jong ka jingïaleh. Ngeit skhem ba uwei pa uwei kum nongshong shnong, ki dkhot la ka dei samla kynthei ne shynrang, buh ha lade ïa la jong ka jingmut jingpyrkhat kaba skhem ban kylli kaei ba ngi dei ban leh. La biang ban ngin shu ïa kdew kti, ai kin leh kita ki nongïalam, kita ki dkhot seng bhalang. Hynrei nga sngew ban ong, la phi don la ka jong ka jingthmu, phi don la jong ka jingkitram na bynta ka pateng ba sa wan, kren mih shakhmat ban leh ei ei la ka don ha kano ka bynta ruh. Namar kum kane ka ïa ka por, nga sngewbha ban ong ka dei ka sur jong ka jaitbynriew kaba nga khot ïa ngi iwei pa iwei, ngin pyrkhat thymmai kaei ba ngi dei ban noh synñiang, kaei ba ngi dei ban kren bad kaei ba ngi dei ban pynskhem ïa ki paia jong ka jaitbynriew baroh kawei. Ko ki para ri, ki paradoh parasnam, ha kine ki khyndiat sngi ki ban wan, ngim tip kaei kaban sa jia, hynrei na ka liang jong ki kynhun samla pule jong katei ka thaiñ Lammihngi, ha kine ki sngi ban ngin sa shong ïa ka jingïalang jong ka NESO ban pyrkhat kiei pat ki sienjam ki ban shim nangne shakhmat. Hynrei tang kawei nga kwah ban ong, wat hapdeng ka jingpyrshang sorkar ne ban ïaid shakhmat, ngi ruh ngi dei ban pyrkhat thymmai, lada donkam ba ngin mih, lada donkam ba ngin pyrkhat, lada donkam ba ngin pyntreikam da kano ka lynti, ka dei ka kamram jong ngi ban pyntylun ïa kum kata ka por. Hynrei ngim dei pat ïa kaban duh jingkyrmen, ngi dei pat ïa kaban pyrkhat kaei pat ngi dei ban thaw thymmai nangne shakhmat. Ai ba lyngba kane ka jingïalang jingpynshai ba lyngkot ba kum ka seng ka ju pynkhreh, la pynkhreh, ngeit skhem ba ki para ri paradoh parasnam kin mih da jingïatylli, pyrkhat thymmai, la ngi don ha ïing ha sem, la ngi don ha shnong ha thaw. Ngim dei ba ngi shun bad ngim dei ba ngi isih ïano ïano, hynrei ba kongsan ka long ka dei ka kamram jong ngi ba ngin ri kyndong, ba ngin ïada shuwa ïa ka khyndew ka shyiap, ïa ka riti dustur bad khamtam ban ri ïa ka burom, ïa ka iktiar jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Kyntang ïa wai ka kyrwoh kaba shai nga kwah ban kren. Ko sorkar India, nang pyrkhat bad nang pynkup burom ma phi ïa ki poiwir. Namar ngi sngewthuh shai ba ka CAB, ba ka sorkar India kan sa pynlong aiñ ha kine ki khyndiat sngi. Kane kan dei ka jingithuh ïa ki barong tuh bad ka jingpynkup burom ïa ki nongrong tuh ha bynta bapher bapher jong ka Bri Hynñiewtrep. Ngin ym ithuh da lei lei lada ka sorkar India ka ai jingithuh, hynrei ngin ïaid da jong ka lynti ban ïada ïa jong ka Bri Hynñiewtrep baroh kawei. La biang sorkar India jingthombor jong phi. Sorkar India kaba mynta ka pynïaid ïa ka ri India, nga sngewbha ban ong ka dei ka miaw bamkhun. Namar katba ngi dang pynsngew, katba ngi dang ud, dang nam ïa jingeh jong jaitbynriew, ka sorkar India ka nang khot pynban ïa kita ki Hindu nangthie napoh Bangladesh ban wan thombor ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Kam pher kam lei lei, leit sha ïing sha sem ko ki para ri, ki samla jong jaitbynriew, ngin pyrkhat thymmai nangne shakhmat kaei ba ngi dei ban leh. Ngi sngewthuh ngi lah ban ïakynduh ïa shibun jingtynjuh, shibun ki jingeh. Hynrei kam lei lei, ai ba ka jaitbynriew pat kan im bad ngin shah ïa kata jingpyntyrha la ka long ha kano ka dur ruh. Ngin sa ïaid shakhmat, ka jingïalang jong ngi kine ki sngi ban wan ban bteng ïa kane bad ngin sa pyrkhat kaei pat ki sienjam ki ban shim nangne shakhmat, namar ka jingbit jingbiang, namar ka jingshong shngaiñ, namar ka pateng ban wan kam ïoh ban synshar da lade ïalade. Namar ngim kwah ïa u shabi jong ka jaitbynriew la ka long ha ka synshar khadar, ka khaïi ka pateng, ka shongkha shongman, ngin aiti pat ha ki poiwir poihap ki wan ban buhai shnong hapoh jong ka Bri Hynñiewtrep. Khublei shibun, shihajar nguh, mait shaphrang KSU, im slem bad ïeng rasong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Down, down. Down, down. Down, down. Down, down, Modi. Down, down. Down, down. Down, down. Im slem. Im slem. Im slem. Mait shaphrang khlor ka ri. Mait shaphrang. Mait shaphrang. Mait shaphrang.